Toprok saya sisin ngan ya tukana ya pi menta kasngi nomor ba ngasem we ne urai daram uba ka mai skuti uong ba kata ka kai kasi ka jongi ka ba sim ka bu haba uong ban lekbu ya ka nang ne na ka pawan sau ne na Saint Anthony College ka ong lekbu sharja ten re ndala poi haranja ndala poi ha hani ha po lain kra ka pa ap ya u kumbasteng kenta ten dalam hap ya usting kita mereka kaung bet yang ya ligbu bet sana siapa renja dalam ligbu mau usah renja ulai ada bekeren ru hasting lenti uang ba ngan simptom no mokong namar ba kapisa kalong long kelas lem pelat dengan hap sim kendiat mo mereka kong bani ba pisim tam haba kat kum kador ha kanika jingkamai ke jengpi te long hiap sim kata mo te ngan ong kum ne perlok kane kalong ke bae ba kini ki passenger em kiba harus pak pelat put em ki sim kabu ya ki baduk dah tengok ong kum ne lada dai ba pikwa ban share ya ketika kerteng gitu kiba sim kabu ya pi share sanga komen ya nga bangan yo ban ter ke bangan yo ban ter kan ke YouTube channel jonga hamtam bangan yo ban kentho ya ka kerteng jong ki lada pikwa bangan kentho mo tenre lada pimkwa bangan kentho lada pikwa bangan su ong bet daga basu keno bet longga basu ong bet kumne bakata bauta kumta nganong tenre ngan ong kumne perlok daga basir hem kumpi ki balai kamai daga hok mo tenre ngan ong kumne lada don ki bi basim kabu ya pi pila ban komen yinga bangan yo ban long ban ter ya kum kitu ki breu ki basim kabu ya pi khamtam ki kini ki ba kamai skuti ki ba kamai da ka hok mo nre haba nalon pala slam sting kenta kador de kalong ngamtip mo kat no ka poi nang sa natay na po sa technical sa sarja ngamtip tenre uong pat ba kasim kabu te kador pat kasim hadusi o ka simpor pat hadus sting kenta ka paap hati hapo lain kra uang dengan ong kumne pat perlok kini kiba kamai skuti hila jusem na emba kini ki passenger kisim kabu bahaya pi hakapor ba pi lek kamai tenga kwa ban tip ya kata mo ada pi kwa ban share changa ai udut bangan yo ban ter kum ya gitu ki jat breu ki basim kabu bangan yo ban kentho khamtam ya gitu ki breu ki basim kabu ki ba le high level ki ba le spa ki ba don hakaspa mo khamtam gitu ki bala sngew halade ba ki la bun pisa ba hate khamtam ki la sngew halade ba kat ba ong maki ham ngej bej kata tengah halade ngam kwa ba kum kita ki jat breu kin sim kabu yang ki baduk ki basuk khamtam ngam kwa ba kini ki jat breu ki ba im hakane ka hakajing long mong ba ki he mesim ki long ruspa ki snyo hala de ba kat ki hi-fi mo kat kita ki high level mo kan ong kum de lada pikwa bangan share la da pikwa bangan ter hang ne po YouTube channel to nang sim kabu to nang yai ayu nang yai sim kabu ya ki baduk bakin nang yai komen ya nga bangan yo nang yai ter ya pi balada ngalap ya kum kita kijat bru am ngan kawang baik ngan ter baik hapo sosial media nomor ba ngam kwa ba i prabaduk kini ki pradok ki prasnam jongi bakin sa kenyat ben bat ki ba bakin sa sim kabu hagi ni ki bru ki ba spa mo hagi ni ki high level hagi ni ki badon hagi ka jela jongi khamtam kini ki kasilan ki khar ki de ki we ki khasiru ki de ki we ngano kumne ngam ti ni no warba nga diu bru ba pom kenya no na marngaro halade nga hakajing im jonga simet em labun ki basim kabuyang henry nga pan ngam jos ngap namar nga kwa ba ngariya di kulti ka babha nga kwa ban ya daga jingjem nut henry habang ayu ipat kat nang jem kata nang khor em kata nang ya kwa basim kabu ya kibri ki baduk basuk henry nga kum ne lada pikwa sisa ban lai kata ka ba ya kata ka ba phi thmu ban sim kabu ya ki baduk am to nang yai le am le bangar nang yai chakmat nomor ba lada ngayo ka komen ka ba
biangken ladang ngam yo ka komen ka babiang tengam la ban ya cekmat namar pa kat kum kata ga jin komen kat kum kata ga jin yo jonga naki prado prasnam ki ba sasim kabu naki niki hespa te ladang alap kum ya kita ngan ter bet man la kasing ngan ter bat ngan kento bet ba kat kum ka jing batai gitu ki prado prasnam ki ba sak knet ben ki ba sasim kabu rai tang kini ki kintin ku besibon perlok prabaduk persuk rai kini ki high level kini ki hespa bersaklau ku besibon perlok